Kuble ye pi baro ki parlog be ich be wan shakane channel kumta parlog pi don em ya ga ration card haga ying ka sem jong pi la da pi don ya ga ration card haga ying ka sem jong pi te ka don ka khobor ka ba shi bu ne banta jong pi ka sarkar kalwan ra ya ga jing pan kala ka batmai haga ba de ban ka ration card ka ban tre kam na du ka sitrek mentau benai November kane ka jing pan kala jong usnem arajar pusan kumta perlok ka sarkar ka ong ba nadu ka sitrik mentau benai rengkat ukhau phin sayo salai jai kitiar ying kilong ba phin yo ya ukhau kumjuru ya umasur dal ba umlu ba ka shini kumju philaban yo ya kine ki laitli kitiar hak dor ka baduna nadu ka sitrik mentau benai kumta tongini thu ye phi katno phin yo shikilo ya kine kitiar kumba phi yo yang ne key details of distribution katno yo I dala ki jong ki khmat shikilo u masur dal review kendai tengka per kilo sugar u shini lai pheu phra tangka shikilo phiniyo bad umlo salt pheu tangka shikilo phiniyo rangkat u khau ration kumta perlok empat sedang Meghalaya hadum tayak ne ka sarkar ka de ban sedang no Meghalaya ru khnang ba yen la ban yarap yakiba duk parlok kane ka kendon sam khau bathmai balawan ra dak sarkar hakabe de bat ka ration card labon trekam ha asam nadu strik mentau benai kibriu hakiba bun ki district jong gajla asam kel sedang banyo ya kine kitiar rengkat badu khau kine ki laitli ki mar ru kila sedang banyo nadu mentau benai strik UCM ka Assam u Dr. Himanta Biswa Sharma ula aijing bit ban sam ya kine kitiar rengkat u khau ration kumta perlok ngatharai ka sarkar ka de ban sedang no yakne hagne ka jilla Meghalaya jongiru khnang ba bun kiba duk kini yo jingyarap ngam tip ayu ka sarkar ka le tongin ya page lagi briu kin yo ya gine baro ki benefits na em Meghalaya jongi